ตัวมันตาปลอกใช้เสียนงานเป็นอินเอพีมันประสังกับบางละงายบางงานหรือปลายกกับบพีป้านมันก็เลี้ยงจงพีกุมกีปัดบะกีทำตั้มกีตัวกีบัตรกรรมyaก็จิงสมาร์ลันเด็กจิงนั่งติดสะพังกุ้งงอกีดาวายกันบัดนเป็ดนะปอกีคอมเมนต์กุมตัวงอีบากีลาyaคอมเมนต์ยังปะlani mama pen ilang se yu tau ingyong ulong kumlo teman tangan pen ini phi ya uni u sla jong uni us ingyong hajing si sang pen ina du usla halu u thiet hadu u ding khong jong u tenga sukwa pen batai phi ka dei hi ba phin ya ling a ba phin ya lingo phim sai ba namal bangan pen I menta ya kini ki setelah uni udah setelah jong us ingyong pai setelah ulong kum tu kini ki setelah sedien kilong kum tei pai tepet bahang tu phin ya I ngalai pen I sai bahai phi kum tu uni udah us ingyong lani usirmit yong pat bahi ki khot us ingyong te kani ka wei ka setelah pet bahamong ngan I namar baka bama bahal da phim tip ban sumar pet pha kum tu ngan bu ani hejan uni pet long kum tu ka ju thik tang ba uya pher ho u so ba sepo kani pet ka long hi thik kum kani ka ingyong pet tang da pun I sai bhai phi pet ki long kum ju hi thik pet tu kam don jing e fer ei ka su ha kani ka kham ha sa ini ris ingyong jangan batai phi pe ka kom long ka jur ka dal ka long ka ju hi thik to clear bha ka sao kum tu hi na sini po na po padang na ka nuot jong ni met ba jong ni fla kilong kum ju tang ka don jing fer pe ka ni na ni na trai ka la li no tu ka tham yong su andala poison ni ka sa layong uniu de us la jong us ingyong te unia da de u kencang unia ram long ban sumar ki breu de be tang ye ki marat uni we ni we fla de be tang ki marat unia we te ki breu te den mo ka daw ka don jing fer hatu kata telada phim I thu bha hi tang u bayong sla kum ni phin sapun don kam kata kala bakla sibon pide benda tip bha uni us ingyong sapo uyong da fiti uyong tang mentau benai ke upat yong ke udang red udang li sat te uni te ustem sapo kani ka sla kencang sapo ka stem te don ye jing ye fer hadu kata kabum umlong hi ban sumar kibriu da kani dei tang uni hi walong ban sumar kibriu te itai dei bentai bang akwa ban pensai lem sepi ki pat ba ki baju sengap bat sengau ye kani ka jing batai ki jonga se phang ki dawai kan bat teng sengau tenat sibon ye ka jing pan jumut lem ku jong phi ya ka ka ba nga hi ngatip ngan persang ban pensai phi ba ban thu phi yang ba kajing kerku kujung ublay yang ya ka bang tip igi dawai ki kan bat ki bang sumar ki breu wat langam la pan khia ya ki babun ki jing sitom ki jing pang ya se iwei ar ka ba ublay hi la ai ngai kan ya sap tenga persang ban yarap ya phi ki badon ki jing pang ki jing sitom te tangkum tangin sedang ikan do khublay sibon